Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje mynstep ha Shillong, Tura bad Khliehriat. U Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District ha ka 11 tarik Lber 2024 u la pynjari da ka Section 144 CrPC ban ym shah shuh ïa ki kali kiba kit palat 9 ton shaneng ban ïaid lyngba ki jingkieng kiba la rim. Namar ki buh jingma lada ki kali kiba kit palat pud ki ïaid lyngba kine ki jingkieng. Katkum kane ka hukum, u Deputy Commissioner u la khang ban ïaid ïa ki kali kiba kit palat pud naduh ka surok na Jakrem shaduh Ranikor, ka surok Mawphlang sha Balat, na Gumaghat shaduh Maheshkhola, na Ranikor sha Nolikatta, na Maheshkhola sha Darengri, na Nongjri shaduh Nongkulang, na Nongkulang shaduh Maweit, Rangthong, Rangjadong haduh Ngunraw.